Heroi try. Heroi try. Heroi try. Cái này gì thập thì bị chẳng chơi try. Thì cái chuyện hi cái ha cái này cái jan mệt ngà là bông kerteng. Cái chuyện im Kristan cái baman là cái sngi. Kamu cái chuyện im jungi Kristan em. Ngi don kam mangin le cái này, ngi don kam mangin tip cái này. Nang bo bliun yo ban. Kurku yangi. But cái ningkong kaba ngi kum ki Kristan em là đang ngi la long ki Kristan ki bashishan em pidi ban kan mau ye kan ni ba ublei ude ban long hashuwa jongi kata pidi ban dabu de ban la lendat ha jabing jompi ada pimpat la nadu la syai da la ki sapuli gitu ki jingtho ki ba phiyo mentagasngi ke jingtho ka ba phiyo mentagasngi puli hadu ba phenla lendat ban man la kasngi kum ba hikai mentagasngi phi ha ban man la kasngi ban ngani tho i phi ka baneng kala dei lupa hang ni ha khandau te hakanu ko rukom ba phinbu yo ublei hashuwa bat ke kata ka tin ka jong ublei ka bala pen scam yangi ba ngin bu yo u hashuwa ngin phai bat nga exodus kal nong ba atpau kani ga khot ka balai ka ong no man yo ki blei na lor jonga hi sin ba ong blei kamut ka kamram jongi ban mani yo blei ngidon kam ban mani yo blei dei retang hakasngi utrai ngidon kam ban mani yo blei man lakasngi dei ba phin puli bible tang hakasngi utrai dei ba phin duai tang haksi utrai dei ba phin yarwai praise and worship tang haksi utrai hare man lakasngi kata pide ban tip ban le man lakasngi kamut philabo yo blei hashuwa ki barokhot mastat marsin kin ham wat pat wat yanu ru wat chua yo blei wat chua kum no pin sngop ha yo blei kata kamut ba phi la wat yo blei jong phi but các tin jong blei ka kham kren khor ka ni ga khot ka basaw ko menom thau blei thau ya la de lemne ka dur ka ru ka ba don ha beneng shajrong lemne ha ka khandau shapo lemne ha ka hapo ka khandau menam dem yaki lemne menam shakri yaki nabanga ublei namar nga utrai ublei jomeng alo ublei wa thutchen pen wani ga jing palat ha ki pa ba ki khon hado ka balai ba ka basaw pateng ben rio ki ba isi yanga kamot ba ladangi la penlong blei yo blei ni habanan kami kani ka wei ki don ru ki wei pat ki brio ki ba daka ti brio ki thau da ki mau ne da ki khandau ne ya ki dur ne ki yamani ki ong ba ude ublei tang ba kam dei kum ta dangi pen sngot kho ru ki ong balei phim juburam ye mei pa jo phi phim jubu e ki dur ki dar phila ban bu e ki dur ki dar hre phim de ban let mani hang to namar katu ka de tang ka dur da tare ka tu ka dur da thang ru kampang kam le le hi re te lengi de ban mani yo blei ha ka men sim bat ha ka jing shisha kata kamut phila bu yo blei hashuwa hanre la da phi bu de ki dur de ki dar phi bu de ki mau de ki dieng phi mani kata ru kamut phi la le ben yo blei phi klembu yo blei hashuwa ki bar khoi henre phi la pen long blei pen man de ki mau de ki jing thau ki ba phi thau hi te na pedeng jongi tingi mi long re kum ta henre don ki bale kum ta ru tingi hapan duai kerpang na ka banta ka jongki te ba phin bu yo blei haka jingim ka jong phi ka bot tang shi sngi ru wat chuklet ban duai kum bala hikai na ka we ka por shaka we ka por ya ka shikanta ha ka shisngi de banduna phila ban duai palat ru te la da phim nang re ban duai ne em shikanta te kani ka channel ni judon ka tu ka jing duai ya sat phila ban play ya kane ya ka tu ka benta ban duai ya sat bot lang na dien em kum to te la da kan shikanta la yo te ki mat jing duai nang to te phim nang ra ban ruai hado shiteng ganta te man la kati yung ngisat pelat kitu ki jing ruai bot lang na den kumto la nang la kanang te la kadam kamot man kas ngi hapendap e ban ruai man kas ngi hapendap e ban ruai man kas ngi hapendap e ban puli bible te kamot kata phila bu yo blei hashuwa kamot kata phila penlong tentang ya kas ngi man la kas ngi tang ba phila te ban tre ki we ki kam lak no kum ha kas ngi utrai ka bala bu kerpang hi
te mata shua ba pin mi na yeng ru kamut pila ya thu yu try ngal le don kam sta dala wan ru lami na surok utray dan ringkat pangangan let suk si yeng lapoi hayeng ro pide benong ngai ngo emeng lapoi suk hayeng swaban sum ru pen kentang i ka swaban di ro di ka e swab pin bam pi pen kentang kamot ublei bete hak khamat jong pi kibri gun pe kinong kita kila biet kibri kinong ni kila ngam jeliu pelat tin sabiet kita kibriu henre biet tengi biet ken tang bangi biet hak mat kibriu mat jong blei pat ngi start bahagen tada let thi jing thi ru pila ya thu shoi blei la pen kentang shwa tu ka pisa nama blei ketuk ke pisah kaba la kentang em da piletit pin nambak la namar pon sin ngi letit jan cha yeu em kitu ki breu ki ba dang de ki hindu ki la yamani kum to la ya puja teng teng ngi la itenat da poi hayeng ngim phong re namar bele ngi khlem duai shwa re ta kamut khat ba phimut ban le phi shu ya tho ba yu ble kamut philabu yu ble te ha shwa te da don king ka benta ka ba ki ba hayeng jo phi ki long persya ya phi ta ba u ble pu pha phi ban le phi hak ban le ikata compare da pidi bendo noi gi bahing gi bahasam pidi bendo noi gi lok ki jor pidi bendo noi ka spa ka phawru kamut kata ken ka ba phibu yo blei hasua te lada phibu yo blei nem kumta hasua te kamut ngani thui phi ba kani ka khot ka ban reu ko ong bat ubale isin e ki hajar ki ba iet yanga bat ki ba sumari ki hukum ki jonga te lada phi sumar ne mi ka tin ka jong ublei haba phi pule ka tin ka jong ublei phi da le ru am dere kumpa ang tu prio kamut la de pengam bam kuai re la puli bible le pop la poi be sabdeng kata te kamlong kumta haba puli ka bible hab leru tang ban puli poi beneng tang bala pengam poi beneng tang ma phila kiar yo kuai poi beneng ni hab ru ban le te ka ka ba ka tin ka jong ublei ka hikai te ublei undale isin ken yi ki hajar ki ba iet yo undale isin ublei jungi ban lada phi la puli ka bible phi don kamru ba phin shania man lakasngi phi haban shania yu blei ine phai izaya arpun riu dekat balai izaya arpun riu dekat balai men bat ha ka jingsok bajanai ya uba penne la ka jingmut hame naba ula shania hame ngidan kamban shania Mankasngi ha uplai ndir ban shania tang tengkhat ngi hap ban shania ya ublei man lakasngi bat kino ki breu ne ki bom shania ha kaspa ki bom shania ha ulok ki bom shania ha ki khon ki bom shania ha ka jingdon jing em ublei u ong ba ngi long kum no men bat ha ka jingsuk ba janai ya ki ba pen ya ka jingmut hame naba ula shania hame kamot ngin yo shay ka jingsuk nem kan chong sa hangi ladangi ni shania haublei om dei re ba phila puli la biang balai ki brio ha ba ki la puli ya ka tin jo ublei ru badai ki dang fail balai hawan ka jing tunjo balai ki dang ram namar ba kim shania te haublei ni hab man shania la phi shania haublei nem phi sok hanre la phim shania phi kin win ka jabeng jo phi sngo khuslai phi sngo man yam kipriu gi bashania how plain em ho ai ki shu kerpat hi sapendwai nakabenta jonga shu ai ki request kum tote hanre ki bom shania par how plain em ki bashania hai ki nong duai ki bashania spa ka phau ki bashania hang no ho ai phidan kam yangi ki nong duai hanre phidi ai tangi matching duai la piang hanre don kipriu ki ba hajaka ban penut por ban ya keren ban ublei ban puli ban duai shifon ni ki shakri ki jong ublei kamut kataru la bakla dan kibriu ki bom shania ahalade kim shania ha ublei ngi happan shania ha ublei dalade de ra phin chu shania tang ha kinong duai ngi rap ye phi henre ka jing rap ka bakra ka debe ko wan no ublei tela da phi shania ha ublei phila pha request ye ki briu jong ublei la biang phim dei ban phon ni ki briu ki jong ublei na mari ki briu ngani tho e phi la bo pot kibriu kinom la bani rap ipi baro hisngi namar ki pon pelan kinong phone ki bon pelan kinong yak kendo kibriu kin lash henry uplay pin lej baro ar pusau kan ta udan por ba nakabenta ka jong pi te pishania au to bala ken pinjania au to bala te ka ba palat namar kumangi ki shakri ki jong uplay habangi yo kalat ra ka phone ni ra habangi yo kalat reply ki message ngi reply habangi yo ngi la ka henry uplay udon be ka por
มันอ้ายนะก็ตะกะจงพีนะมันก็ตะวัดชันเนี่ยปลัดให้กินองด้วยวัดชันเนี่ยปลัดให้กสปะวัดชันเนี่ยให้กิคนวัดชันเนี่ยเตหังโนรูชันเนี่ยอุเบลเกนอุบลาเตพินสุกชิชาลระพิชันเนี่ยอุเบลงานนี้ถูอีพีสุกปลัดกะจิงกะจงพีพี่ดันกำยี่กิบริวจงเบลเฮนเรวัดเป็นดันกำปลัดอีกชักรีจงเบลเฮนเรวัดya kakmat ke jong ublei lada ublei wiarap ya pi pin long kibri ki basuk hado kata bat cucu ngene pe jeremaya khat nyau ka dekat ka ba nyau bat ka ba pra jeremaya khat nyau pra sup uta ubriu ubashania a utrai bat ubashania jong u long utrai kaktin jong blek kak kren cucu ba umde tang kan ni don sibon ki dekat ngasu ai tang ini katu kat ni ba pin sngu thu ba kaktin ke jong blek kalak kren shai ba la pi shania a utrai pi sup uble ulak ban lek kamba ye pi hak du ko por namar kata wat nam shania a ki doktor specialist wat nam shania hangno kini gitu wai gibang asna bar khoi ngam shania a la de ngam shania a ki khambat renga shania a no nga shania a uble pi ro pa pita shania a uble wat nam shania a nga shania a uble te la dang ngi shania a uble un ai ken ke jubab ye pi naba un long kum uding balathung hajan ki bat ubapor ye la ki thiet hajan ka wa bat on nam shepting hawan ka jing shit la dang shania a uble ngi long kum uding u badan harut wa pi i ha ka por tlang maknaru ununu ding u badan harut jang ka wa ju yap stai kisla jong u ki jerngam bet ngala ju yo i ki ding ki badan harut wa ngani thu ye pi ba kisla kim ju yap hanre kisla jong u ki long jerngam bet bat ka ong ba dawan haba ba onam shitting haba wan ka jing shit ka bakin jama sim ka de ki jing tunjuk ki ba pon jad henre haba shit sakat no kanur ba uyo ban ka jit ya ka tu ko dem kam lelei piru haba pi puli palat ya ka bible pila shania am da wan ki jing tunjuk ki ba pon jad pinnam sngo lelei pinnam sngo khuslai namar balai namar ba ka tin ka jong ublai ka dan ha pi namar pila shania ha ka tin ka jong ublai ka ba pi pila puli ka mentoy pi puli ka tin ka jong ublai la pim ko ngo la pim nget la pim pentrekam pin jinjar hi kum jo kum elong lang ki wei pat ki briu herre la da pi puli ba pi ngai ba pi shania ngani thu ye pi pen nam dan kam ban ki khuslai ei ru em da wan makana gi jing tun jo gi bon ja henre annam lele henre ka sla kan long jerngam bat hakas nam barang rengkiang onam sumar khuslai lemne onam pep ban sei so la ong pa ki sla ro ki jerngam karong jerngam ka krani ga jingkermen ngidon ka jingkermen ba ngilong ru ka jingkermen ni kiwei ladang ngi chania ha ublei ngi chania ha ka tin ka jong ublei ngilong ka jingkermen ni kiwei ya la dir ngilong jingkermen kiwei ru ki yo jingkermen lang ba ka jing im ka jongi but wat ha ka nem sniu ru te nginam kerdo ei ru em ka tin ka jong ublei ka kran shai ba wat hakap nem sniu rute nginam lele re ngim tan kam ban chi khuslai te ngim tan kam ban khuslai na balai bangi khlam shania re hangno ru re ngi shania hangno ngi shania hakak tin ka jong ublei ngi shania ha ublei tel da pi shania ha ublei te kemot phim tan kam ban chi khuslai ei ru em bat sak ei pat ka ba pi dan kam ban le la da phila puli ka tin ka jong ublei la da phila le phila shania namara pishania pila yo ika jingsok kampat kut tangkat tahan re ka ei pihak ban pla pat shaki briu namar ba ublei ulapen emya pihak ban pla shaki briu bala da pishania ha ublei kalong shisha kumta pihak ban yalap ya ka gospel ka jong ublei namar yo anis lai kan riu kala ya thu ba ublei ula I kata ka perthai ba wei bangai ha unam jat shu ren yo ka jingim bam jukut la da pi pem plan em kamut dan jing mut ya pi la da pi shan nia ya ublei sakat no ka nuru onam siu ka ram ka jong pi
don ko ke brio ka ba habangala ong habangala kali pise puli bible ne em no try oi nga pha be ban kali la da kidi ki baju puli ong nang yai puli la da kidi ki bom ju puli ong bakin puli henre kala dom yang kala oi nga phale ba hok pas ngo khalo ba puli bible mdan kam kumta henre wat mut ba kata kabriu ong kumta ba nganum yalap shu henre ngan ya yalap na marki ba ko ngo ru ki don hi ki ban ben ru ki don hi habangi ngi yalap ki ong mas ngo khalo henre dei kumta na marka ting ke ju uplay ko ong ni ha ban pla tengim tip kan ni shu klip shat puli bible tela da ki ong ngaklem ong bale phim ju puli bible ngaklip shat puli bible la da ong ho oi te o na yai puli basi ro iturai la da om ju puli nga haban hi kai phi ru phi haban kli bet man phi kendo iki briu phi haban kli wat ju le rai la da phim le rai ngai thoi phi uple nam le rai phi ha ka no ka por ka phi dan kam yu ble em u ble on sar ya rap ya phi na mar ba la da phi la suk ya la de phi ha wat ka lat ban ai ka jing suk shiki wei ru naka jing em ka jong phi haban hi kai ki kum no bakin duai phi haban hi kai ki kum no bakin puli bible kum no bakin duai kum no bakin ya salak kum no bakin ya sami ka ting ka jong uble balai bang apen mi kini ke channel balai men hakini ki singa hi kai kum no ban ya salak dawan ki brio ha ka to kom phi haban hi kai phi haban le ngapen ik na kum to ban long kan nuksai gitu bedang sedang man ya lenti ban tip te namar ba lada phi la yo e ka jing pen em e ka jong uble phi hak ban ya tho lem cheki wei phi ban plan na mala da phim pla kabut kam dan jing mot ya nga ya phi bangin long kristan wei pa wei kristan u haban pla ka kerteng ka jong jisu na mala da ngim pla kabut ngiru ngin long kita ki bala remno namar kata wat nom bure ya ka jishisha u blei u klem benot re rom pra lai pu ar rom pra lai pu ar u blei klem benot benai u jisu chaka jingim ka jongi balengi benot ngi tengkai ben plai ka kerteng ka jong trai wat nam benot ba phen pla pidon hakali ya tho pidon hayinga preu ya tho kat ha ba pidon kat ha ba piyo kalat ban ya lap bet namar balai kadang don ka por ngi ban ya lap namar kan sapoi ka por ka ba on sarong no ngi ki riu khoj bat manu shu ban ya lap wei pa wei kristan u hap ban ya lap kawai pakawai kristan hap ban ya lap namar kata u blei u klem benot ban ayu jisu shaka jingem ka jongi balengi benot ban ayu jisu shaka jingem ka jong ki wei da ka bangi plai ka kerteng ka jong u da ka bangi ya tho shapang jong u te ka khubor ka long ka baleng kwat han renga nget piyo jing mot piyo jing kerku nama nga ai khnang ka baleng kwat balai bakan rung ha ka jim ka jong pila da hi pentre kam yi kine ki e ki bangala yo ban hikai he ka jan men u blei un yo ban kerku yi phi namar kata kan mau ba phin bo yo blei man la kasngi ha shuwa ki e bar kho chwa ban le ka e bar kho ya tho lo di u wat nam kiu ha jing thia lam da ya tho shwai u wat nam ke lam da ya tho shwai u wat nam mi na ye lam da phi ya tho u wat nam shu hun la ka hun khlem da ai ngo bala poi ha yeng wat nam klat ban chani ayu wat nam klat ban plai u tika jing suk ka jong ublei kan sin shar ya ka jim ka jong phi ta to nge lai ban ai ngo ka ten ka jong ublei hallelujah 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 nga ai ngo ime ublei pa su pa hapting ma me long blei pa hapting ko pa bi ke chunga hoi pa ko khubor ko long ko ban ko atrai kra han renga nge atrai kra kan long ka jing ka khula da kini ki khon ki kloi ban piang ban dre kam ye e ka bala yo ban hi kai long ba ka ten ka ba kho ke chom ke ko pa bi chunga ko khu ye ba ro ki nong pet youtube channel chunga atrai kra ba kum ju kini ki ba dan hang ne atrai kra aw blei bi e chunga la da ki don hapting ka jing sha te sha khom nga duai ka jing plat ka chom me la da ki don hapting ka jing pang ka jing stom nga duai ka jing pen khia ka chom me la da ki don hapting ka jing duk ka jing kurto to men kar khu ki la da ki don hapting ka jing dap ram dap sha atrai kra to men plat iki na ka ram ka sha atrai kra la da ki don hapting ka jing pang ka jing sitam to men pen khia iki ken ko pa bi e chunga la da ki don hapting ka jing pat ka jing pra to tai pat ken ko pa bi e chunga la da don ki badang chunga na me atrai kra nga duai to pen phai pat iki cha me atrai kra bang beru ka man sin phai din baro ha kerteng ka ba khu ka pen bor ka chom me jisu panana rusara sngopa ka jing duai ka shakri ka chom me yo lo me ka puram pan te mo ka chom me jisu panana rusara hallelujah amen amen tani ro itra ya ro itra ya ro itra ya ro itra